Haka jingalang pajba kabala penlong da kasuru pajba kabri uhinyau trap kabala penlong haka arpusau tere unailur araja arpusan hamadan malki kakong joblin kabadei kadukot jong kasenjuk kala kran halor ka jingdon jong ki pornography site ki bala wanra ya ka jingma haka imlang salang. Haba ajing kran haka ni ka jingalang kakong joblin kala ong bakumnu ka kam sniu karam kenrei haba ukna ubadang shipos namru uyo ban penon kam ya ki porn site haka bakala kentu ya ka sarkar bakadei ban kangno ya kini ki site. Kajing sniw kawan na ngoong bat ngakuntuy ka sarkar baka day ban kangno ya ka site pornography kabapen babat lok bay day bagkam lok ukna ba suppose namru yoi te kumno ken kanum kenrei kani kajing sniw te kumngi nakasuru pait ba new trap ngide banay ay kajing tho siya ka sarkar baday baka day ban pendam no ya kani ka site pornography umdi tangi kata mentalami so ki taki games kibapen kumno ban penyak beriu iki kena kumno ban sedin pasi katangi la jikren katangi tip ni hab address kini ki issues ketenrai you bapenlong yaki kun yujangi banlong kumni kasarkar kadiban kitkia bat kadiban pay Menta dangi pai show drugs kung makikren hakmat chunga hakmat chunga kabasuk ha tang nakata ka location haki mobile kilaban ya tiit yadi balay ki rang ba shnong kijongi haman nakasnong haman nakadong badrang basnong badrang badong kimya pek ki ay kita haki dong kisnong yung ki ba yadi yatit lani kita ki badi drugs na ay kiyo ay kita ki drugs kita ki badiru na ay kiyo kita ki supply yung ki drugs lada kabos nong kirang basnong kirang badong kila banboy kita kidita kano kilong ying hakasnong katao jongki kibangat haki drugs kila ban khot ikitu kena ban kili na APO tao drugs bakum ta ter but kasarkaru kumbaka ay knang banjalay tao drugs baki kunjung ikin klet no banyaki naman ta ka unemployment kimyo jingtre kikme kikpa jung ki tray shitam nado nursery hado class kibaki dep yaki jingpule jung ki kipenlek school kisim teng dan berkisim dekaram ban pendap ya kajing pilih jengki la adep ki engineering la adep ki bon ki jing pilih ki jengki bastang bakin dalait nang takin yok kam handai dak lapoi hasnong hatau ka kam yo kikimi ki pa jengki ki asdang temen ka ade ka por ban chimti no ki kun jengki banyarap no ban pe ke ying kasem Henry kimyo eka kam kajam kikon samla jungi kilong frustrated kile amno kingat di kam sniu kimla ban pe kikimi jung pa jung ki pang handai kim don kata kapisa ban pe ki ban sumari ki Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F
ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.